Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Nonghikai SSA ki bahab hapo ka Shatri jong ka All Meghalaya SSA School Teachers Association kila Shah no tang ha IGP per Shah ka State Central Library Shillong hadian ka jing thmu jong ki ban Leit Baroh Shah Secretariat ban ai ka jing tho Shaki Menteri Sarkar bat Shah Menteri ka tanat puli puthi bandawa yaki jing akhi ka bapenlong yaki Nonghikai ban Leit Baroh ka de nama la khandai sngi ka jing akhi ka Sarkar kam snga kumta menta ka sngi kila shim ya karai ban Leit Lut Baroh ban ya da ka jai jai shadu Secretariat Henry nak kalian ki bor pulit kila bat no bat kila jiet tang katu kaningut ginong yalam ban Leit Shah Secretariat ban ai da ka jing tho Shah Menteri ka tanat puli puthi Bolok. Ale. Shah. Oh, kamera. Ale. Shah. Oh, Ale, figuring out. Listen. Ini tak lihat kan sana. Kanan naik lah. Buka. Aja nyawa ta. All